Fiklem pinia ka jing shisha jong fi hange Hakis ni ba nga ite api Nga elut ya ka porbad min siem jong ha Fikren jing yet hun rengas ni utok pait ba Baka jing yet jong pi ka long tan jing ya lekay Nga sa jing yet marway hasurok jing ya per Daki jing keli kiba don juba bale pishu Lepak mat jong ha Kat bahapo donut pila kelahin rengaim tip Ki jing ya keren jong iminta kila jano Tang ki jing kimau kiba dang sa hamin siya mga perkat Filong ka jing yonong jong ha Henry filong tang ka jing pang kabajur tam Fi pay takmat jong ha barong nga ityapi Henry hapo donut fila buria ka jing shisha Ngangit Henry mintangas ngato Bangalong tang uba siya syukur ha ka jing yet Fiklem peninya ka jing shisha jong fi hanga Nga iet hok Henry pi pemong yang Ki jing yam jong a pi im ju yo hinga jot Henry pi dang ait pet baklam jing ya pet dian Pi kampenia ka jing shisha jong fi hanga Ka donu jong a minta kala pa het pet ba Ngadang ken mo ya pi man kami ya tire fila jano bat shimru ya kamin sim jong a Yeah Nga toker teng jong fi haki jing gurwai jong nga Henry minta tang ka jing pang kabasah nga Fi ong tongin na jing ede Henry fi shu yeah no Nga sahmar way bad ka donut ka bala prano Nga aleban klet Henry nga imla Kasur jong pidang sawa hakim yet badum Filong ka jing yet tukhan na kabapins niya use Ka jing yet kabas dang ba Henry kut da jing yam Nga pait shab ning bad kili balay Balay ka jing yet ka kilalong jing pang nga ailut Henry fi ay tang jing alam bakla Mintangan ng banid Henry nga shepting banget Kijing kular jong pikila soprano Kumusla po ba dyan no Hahadian kalir nga apya kajing one pie Henry fi one show Tang kajing kun mo kabapin mong nga man kasngi Nga persyang banpu Henry hapo nga jing yam Imdon bas ngutu Ya kajing mong jonga Pilong kajing post niu kababatam Henry minta pikilalong kajing dum jonga Lada pila penia ka jing shisha mishua Lese nga imda mong hadu kata-kata Nga iet hokpad nga ay lut baro Henry pishim kabuya ka doh nut jong nga Fiklem penia ka jing shisha jong pihangong nga Dang iet Henry nga haban ya no Kijing yam jong nga kin saja Henry ka jing kin mawem Filong ka jing ikay kabapin kila Ya ka jing gim jong nga Fiklem penia ka jing shisha jong pihangong Badminton at tip ba kajing yet ka ba? Shisha kam day kajing syukur Yeah Ngala iet hok Henry fiklem piniya kajing shisha jong pihanga